Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Batamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat bakanet foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobyeng Jongpi. Kelimpung yele ekai football ya kabala tip kum ke Tirot Singh knockout football tournament bala penyai ya Khasi Students Union Nongklau Circle kum shibenta ban kintiu ya sap yele ekai jong ki samla badru kum shibenta ban rakhe kin ma buram ya lingkhu sni yap jong us im Tirot Singh manla usnem kala sedang ke khatlai tari gubnai jilleo arajar arpuar bala peli perda da uba Philip Warjeri harengkat kajinga don lang jong ki nongkit kam kesnong Nongklau Kinong elam ke Seng Khasi Students Union ke West Khasi Hills District Unit mat kumjuru naka Seng kemi. Hakan ega sengila pensedang ya ke jingile kai ha pedeng ke maulen teriang persya ya ke madan maroj ha ke baka maulen teriang kala penlim no ya ke madan maroj de shikolan no. Ka sports ka dega wena gilat na ka bentaban yo ru wat hagi jing pule bat hagi kam kijam. Kita buru ki department kita per ki don kam ya ki rang yele ka football nak betaka buram jong ka office hakiliang jong ka jingele ka sports kum ta hakani ka por na soban kentu ya pi kum ki rang yele ka kenang ba pilaban poi sekini ki tau kier na ki jingbelin ki basniu kata kalau no drugs bat na ka kiat bat na kiwe ki jingbelin ki basniu ki bakta ya ka met ka jongpi Banakan ega prosesi simpat ngasong amla ban klem dai kuplay. Ya kelpang ya kinangkit kam jong Khasi Students Union Nongklau Circle kapa pila penulong ya kene ke por ban pan bagi laban saya lagi jong sap bat kipong kapa ublay ulai leng ba jongki. Dah kene ke por nakaliang jong hasua bangan solo ngasusu ban ong ban nakaliang jong ibahep sekaliar wan lada imla ban do kata kene ke por Andai ilapa ban ra leng bajonga ya kawai na kijing ai kum kijing ai ka baret kum ka dak jong kijing snok ti ka jong i ha ka ne ka football tournament ka ba mapi kum ka seng pi pilong te ha ka ne ka por nga subaban kod i president ben subaban sium ya ka ne kijing ai ka baret ka ba happy part te kumulai sibun ya pi kom kinakit kam juga seng baro ubleng na kerku ya pi nadu kinakit kam juga seng kemai juga district bat kumju ru jongga no crowd circle juga girls wing ru kumju pinang iyo ya kamet ka bakot ka bakya ubleng unang ay ya pi ya kamet ka bakot ka bakya un ay ya pi ya kajing start bat un ay ya pi ya kamensim jongga jing sur balen ya lagi kumbau sim Tirot Singh ula len ya ladi ya la ka jong ka jing im dah ka ne ka por hasua bangan song no tang si ka tin ngadon ban ong ya pi kum ka seng Islam kesu mat saprang knor kali kuble sibun kindiat ka jing temu ka jong ni na ka menta pangin pelong ya ka tournament om dai bang su pen le tamasa lening su pen le sngoba na ka penta jong ni ki samla ka dong ka tan dai ka jing temu ka wai ka long na ka menta ban kentiu ya ka sport kamtama football ye ki samla ki badana po jong dong kathan kata ka ga wei ki jing temu ka jongi namara gini ki sngi ki pamata ki bon ki samla ki mi na ki nong kendong ki jongi kum ki player ka state level international player mat ki bala ban leader du ka national player bar international player de kum ki samla ki ba shimta na ka bata ka ne ka tournament ka chu kentu jo na ka liang jonga kum president jong ka Nongklau Circle Basngo baha nginyele baha bargin peni ya la jong kas ya la jong kasap naga benta ba pinang kiu naga wei ka kerdan skoi ba kerdan ngala benong bakani ke jaka ka bangi penle ka tournament ka de jing sedang ka jong pi ngala benong ru ba pinang kiu naga wei ka benta skoi pan ba pila ban poi saka kata ka jingle kai ka jong pi ka ba pila ban besar ke yang gesem dari ki hinmen ki para le ni mei pa ki bala tres tom na ka benta jong pi kum ki samla ki badon ki kasap ya kentu ba ngini ai tres tom bat na kaliang juni kum kanong Nongklau Circle ngiladon ki jing temu na ka benta ban ngini kentiulem rangkat bat ki wei pat ki ruang ba ki bedon lang ki bedon hang ni menta
Isordar nak kesenong nong klau, sekretari jo kesenong nong klau ru ngila juya keren berbor. Taki badon rangkat bat ngi mentah ngi ru. Ba kumno ngin tau kalat nak benta. Bangi yarap ye ki samla ki badon sap nak benta ban kentiu ko football apa ko dong kathan. Ndai ngasuong epi. Ba kin sa orlong hagawai gesngi. Bat ke borok ke jingkwa jungi. Kin sa orlong nak benta ke jing don kam ke jongi kum ko dong kathan. KSU kasi perlong ya program baper kamtam hakidong kitan baper jong gabri nyutrap namar ka I ba ban kersiu ban kentiu ya lagi jong perdok plus 6 ban jalam mentagari cek ban riu hak cingila kai baper kasi perlong ki football cila kai haman kidong kitan namar ka I ba ban kentiu I perdok plus 6 namar ki kwa bakin mi khamat ya lagi jong gari jong cala bat kumjuru ban simenta hagi ban mikmat ya gari India hi bergawai KSU kasu percaya hiru kamtam hati pop ba shalong kibun cingi kai oper kamtam hagade ka cricket ne ka basketball ka football hagi di senam baladap KSU kala ban ase ban berkedia ya budlum jogi di ginawai belawan sensar hapo ka Shalom Sport Association neme Clear Sport Association bagian batkam kila krino ya ka lese ya plengja ne ya ka shobi bagi bat kikasi namar ba ke isha cengai namar ba gibun kila batkam na ginangway kimla syu pro pasnam ban kiu berkentiu ya pro perdam pasnam lajong namar lagi bat kinangway kin ailat bet ya pro pasnam gibanabar ada gi ailat banbat de kecong lajong ke berkentiu kamtam ikna hep berit bedang wan berpeteng la pateng nakawai kapor sakawai kapor de kata gadau harusnya meladap nadu ke kerkat asosian kala ban weng yang ini kam badipet hatipo meklia asosian bad mencuru kiki yang kita afer ban weng cuporu bagi berbat yang olimpik asosian hatipo selong nomor ba ki bat ki lese gidei kimdei udo osnam jong perdok pasnam jong kasih kara neki degi nongwei de kata dau KSU ke I cengai ba ada don kini ki semlah kasih kinam kiu delelei hang noru de kata dau lala ban penuweng la ban kene cubor penuweng cubor ki mense maki hab resign ya kam mentah glabat neki perdok pasnam hang tepo nombak selong de kata dau ni so komen ba ngila warla ilong tinggi barit nai persang gentu piro hang ni ba inuksa ba nani sekhmat bakin mi khmat ba ki perok pasnam dikasih bakin long try bakin tiu yagi hab barit hakikam ba fer hacile kai fer alang hanano kebun KSU kecubun long kecing berkuburam kamtam icing lekai wan simenta hakicala fer kamtam nadeh ka football nadeh ka cricket nadeh ka martial arts nadeh ka mutai ibun kisamla kidan bun kasap kasih jungi wapun kasap katalen pidai hok berpenan kam hok kamtam ya kasap talen uplay ul IP uplay sim ino ukama uai hawe puwe ukun samla jong jak benriu kasih ba uai kasap kapong ada deh kana no banta cilek kai uai ka syong hapi pila na em berpenan kam hok ya kasap uplay ul ai namar ka football kadai gawe kaslam cihikai de kaslam berpenkiu kamtam ya kadong gathai jong pi kamtam ha nong klau ngai skam ba pindai bedan ka mensim ka thong chung pi ba pin yel kai met mensim ba pin am ngop hai kam basniu hakam tam haki jingdi ba per ka baningkong ka KSU ka pelong ya kene torman ban sei ya ki sap ki pong jong ki samla ki badon ha kene ka dong bat ka than ka jongi bat kumjuru ha kene gari khasi jongi ban sei ki players na banta ki samla ki badon ha ka sap jong ka football kene ka way na ki platform ha kene ka dong ka than jungi ba ka seng KSU ka shim kene ka senjam ban sei ki player ha kene ka tournament bat ka bar ka pelong kene ka tournament kadai ban kenmau purom manlau snam ya ka jingleng ko sngiap jong us jong upayam jungi utirot sing mentau snam ngin sayar ke
ya ke jing lekho sengiap kabachis pa prapunyo jong usiem tirat sing tengai kublai nagaliang jong ka committee that anniversary utirat sing imli committee jong ka himano klaung ya kublai ya ka sengkesu balgala shim ya ke ka wei ka senjam na banta ban rakhe bat kan mau buram yaunius im bakrau jungi lese laram dei naga seng jong kesu baga sim ya ke senjam ban kimtiu ki samla bat kumjuru ban kan mau buram me yaus im jungi nang ma kini ki program te hoj hakini ki snam ki baladap kini ki ar snam ki baladap ngi hamla ban pelong ya kini ka football tournament hakbe dei bat ke jingkan mau jungi yaus im turat sing namar bangi kendu ya kini ka klam covid-19 haus nam arjar arpo barajar arpoi dekat nu kalalong ka jingdo nong ka bakrau nak benta ki samla ki badon ki sap ki pong habede bat ka football bat kumjuru ya ka hima barokoi man kan mau buram yaus im tirat sing ngi chamlala ban pelong ya ki program ki bakam he kumba julong haki senam ki baladap te ingets kam ba mentau senam hauni senam arjar arpuar ngin yo ban rakhi lai lut ban kan mau ke buram kerpang yauni us im bakrau jungi sasien hangni hapo ka sinono klau bat hakani ka jaka kum ka jing pun kan mau mana kaliang jongi ka sinong ringkat bat ka hima ringkat bat ka kurs imli ngelada pensyong ya ka jingelang bana kaliang jong ka komiti keladap ban yakran ba mentau senam ka sngi khatnyo tarik ka sngi likhoyap jong usim tirat sing mentau senam ka hap kadai ha ka sngi ublai dengan kaliang jong komiti kelai pendai bangin rakhe patba ha ka khat pra tarik upnai banyo jong senam arjar arpuar bat ha ka sngi khatnyo tarik bat ngin pelong tang jing bu sentiu hang tei umat